kumba bunsien. Lymda ngi don ïa ka jingshlur ïa ka ban apply ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad ka jinghikai ka jong ka ha baroh ki bynta jong ka jingim ka jong phi. La phi long na ka medical profession jong phi, la phi long ki nonghikai, la phi long ki nongdua sngi, la phi long ki nongsynshar ha ka ri ka jong phi. La khot ïa phi ba phin pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei ba kan long ka sharak. Ngan shu pynkynmaw ïa ka jingim, ïa ki kyntien na uwei u riewkhraw jong kane ka ri India kaba ïeit ka jong ngi. Une um shym dei u Khristan, um shym pdiang ïa u Khrist kum u Khun jong U Blei. Hynrei u dei pat u nongïalam laitluid uba khraw jong ka ri India, uba baroh ngi tip kum u Father of the Nation, u Mahatma Gandhi. Ym tang u shu kren, u la buh ha ka jingthoh ha kata ka khubor jong u kaba kyrteng u Harijan, kaba la mih ha ka 7 tarik jong u bnai ba nyngkong jong u snem 1939. U ong, haba u la pule na ka New Testament, haba u la pule na ka New Testament ïa ka Sermon on the Mount, haba u la pule ruh ïa ka jingshah ïap ka jong u Khrist, kine ki la long ka bor kaban saiñdur pat ïa ka political life ka jong u. Une u bymngeit u pule ka Bible bad u shah ba ka Bible kan saiñdur ïa ka political life ka jong u, ïa ka political journey ka jong u, kaba ïalam ym tang ka jylla ka jong u, hynrei kaba u ïalam ïa u paidlang jong ka ri India pyrshah ïa ka synshar dohnud sha ka jinglaitluid. U ong ïa ki kyntien, the example of Jesus' suffering is a factor in the composition of my undying faith in non-violence, which rules all my action, worldly and temporal, u ong. Ka nuksa jong ka jingshah ïap ka jong u Khrist ka long ma ka ka daw ba kaba la pynlong ïa nga ba ngan ngeit undying faith ha kata ka jingkhih laitluid kaba khlem ka jingmihsnam, ka non-violence. Bad kane ka jingshah shitom ka jong u Khrist ka dei ma ka kaba la rule, u ong, kaba la ïalam, kaba la saiñdur ïa ki action, ki kam jong nga baroh, la kaba long bad kane ka pyrthei lane shabar jong ka. Une u nud ban shim ïa ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ban shim ïa kaei kaba u hikai, pule ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban apply ïa ka. Ym tang kiei kiei kaba ban sa ïoh, ym tang la lah noh na pyrthei, hynrei ban apply ïa ka ha kata ka jingkhih laitluid. Kaba mut ka ktien ka jong U Blei ka don ka bynta kaba khraw ha ka jingkhih laitluid jong ka ri India lyngba ka jinghikai kaba u Mahatma Gandhi u la shim na ka ktien ka jong U Blei. Lada une u nud bad u shem ba ka wanrah ïa ka jingseisoh, hato ki khun samla ngi nud ne em? Ngi nud ne em ïa ka ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka sharak ha ka jingim ka jong ngi? Kaba khatduh ïa ha ka jingïeit ïa ka jingthaw ki jong U Blei. Hangne la kwah ïa ban kren ba ong ki jingthaw ki jong U Blei ym tang ïa ki briew, hynrei ki jingthaw ki jong U Blei. Ngi im ha ka por kaba ka pyrthei ïa ka ri baroh kawei ki kren ïa kata ka ecological crisis, environmental crisis, the climate change, bad ki jingsniew kiba mih na ki jingpynjot jong u khun bynriew ïa ka mariang. Tang ban pynbiang ïa ka jingkwah lalot lane ka greed ka jong u. Bad mynta ka pyrthei baroh kawei ka hap ban siew ïa ka dor kaba rem. Ka jingpynlyngkhuid ïa ki khlaw ki btap, ka jingkhlong ïa ki mar kohnguh, bad ka jingpynjulor ïa ki wahduid bad ïa ki doh ki mrad ha kane ka pyrthei baroh kawei. Ngi lah ban ong ka don jingïadei aïu bad ka jingim Khristan ka jong ngi? Hynrei kane ka pyrthei ïa kaba ngi Ngi shong, ka dei kaba thaw da U Blei. Ba lada ngi pule ïa ka creation account ba shem ha kane ka kitab Genesis, haba U Blei u la thaw ïa kaei kaei baroh ba don hapoh jong ka, bad haba u peit u ong, it is very good. Kata ka dei ba thoh kitab Genesis. Ba U Blei u ong ka long kaba bha, it is very good. Ma u ong da kine kiei kiei baroh ki jingtynnat ki jong ka, ki jingkyrkhu kiba don hapoh jong ka, kawei ka pateng bynriew hadien kawei pat kan mad ïa ka jingim, ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad ïa kata kaba U Blei u ong very good. Ka jingkwah lalot ka jong u briew ka pynjulor bad ka pynjot. Bad mynta ngi sdang ban thej ïa ki soh jong ka jingjot ha ka pyrthei hi baroh kawei. La ka long ka jingpang, la ka long ka jingïap, la ka long ka jingkyrduh ïa ka lyer khuid bad kiwei pat. Nangne shakhmat. Kane ka jingkhot ka jong U Blei, la ka dei ban ïaid worthy of God, ka long ïa ngi ba ngin ïeit bad ba ngin sumar. Namar ka pyrthei ka long ka jong U Trai bad kiei kiei baroh kiba don hapoh jong ka. Nongwei Salm lynnong ba 24, ka dkhot ba 2, lynnong ba 2, u ong, the earth is of the Lord and everything there is. Ban nalor kata, ko ka ktien ka jong U Blei ka ban shuh shuh ka long ka jingïeit ïa ki para marjan. U Jisu haba u don ha sla jong ka pyrthei, kawei na ka jinghikai ba u ban na ka por sha ka por, na ka por sha ka por, ba ngin ïeit ïa ki para marjan. Bad ba u Jisu la kha ïa ka pyrthei, la kha ha ka pyrthei ba don kita ki nongsynshar kiba khraw, ki patsha ki na Rom, don u syiem Herod, don kiba poh, don kiba khraw, don kiba pynsan, don kiba kynthei, don kiba shah ibeiñ, kumta ter ter. Hynrei haba u rung, haba u khum kata ka imlang sahlang, kaba u Jisu u kwah u ong, eh, kaba nga kwah ba ngan ïarap ïa ka hima ka jong U Blei. Ha ka hima ka jong U Blei, ym don Jiw, ym don Jentil, ym don ba duk, ym don ba riewspah, ym don kynthei, ym don ba shynrang, baroh ngi long kajuh ha khmat jong U Blei. Hynrei hangta ïa ngi step ngi, naduh ka por mynshuwa ka don kata ka class system. Ki don kita ki aristocrat, ki don kita ki nongsynshar, ki don kita ki nobles, ki don kita ki briew ba shapoh duh, ki peasants. Bad kine kim ju ïaid ryngkat, kim ju ïa im ryngkat, kim ju ïa shongkha shongman jong ka class system. Ka jingpynïapher kum la kren mynne shakhmat. Ha ka ri ka jong ngi ka don ka caste system. Ka don ka caste system, u don ba poh, u don ba khraw, ba poh duh ki ong Dalit, Antot, Shibon, ki Harijan, kiba ym bit ba tang ban ïakren, ban ïarung, ban ïamih, tang ban hap ka syriem ka jong ki ruh. Don ki million ki Dalit ha India, kiba ym lah ban tong um na kajuh ka jingtong um, kiba ym lah ban bam na kajuh ka jaka bam, kajuh ka jingïaseng. Wat uta u kpa jong ka constitution, u Ambedkar, u la mad ïa ka jingshah ibeiñ. Ngi ha ka ri jong ngi ong ka ri tip briew tip Blei, kum kata kam ju don. Kito ki rangbah ba sdang ban tymmen ki lah ban kynmaw, ki long khynnah jong ki, la ka long ka shnong ka thaw. Ym don ba duk, ym don ba riewspah, ym don syiem, ym don ba raw. Ngi long kumjuh para briew. Ki ong ka long egalitarian. Hynrei ha ki sngi kiba ngi im, ngi la ïohi ïa ka kum kita ki dak jingpang ha ka ri ka jong ngi. Ha kaba ka jingïeit ka la sdang kaba man khriat. La mih kiba duk, la mih kiba riewspah. Bad kata ka kap ka nang khraw, ka nang khraw. Bad ki kynroh ïing ha sor Shillong bad shabar ki la nang san, ki la nang jrong la jrong ban pynïakhlad ïa nga na u marjan. Uba ïap u la nang ïap, uba im u la nang im, uba duk u la nang duk, uba riewspah u la nang riewspah. Shipara ban don sha ka jingïakitlang, ka jingïabeh lang bad ka jingïarap, ka jingïakyrshan lang. Hynrei u Jisu ha kane ka ktien ka jong U Blei u ong, U Blei u long ka jingïeit. Khlem ka jingïeit u ong, ngim lah ïa ka ban shaniah shatri ïa U Blei. U ong ha ka shithi u Ïoannis, lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 4 u ong, ha ka dkhot ba 8 u ong, uta uba ym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Ha kane la pynpaw shynna ïa ka jingïeit U Blei ha ngi, ba U Blei u la phah ïa U Khun ba la kha marwei sha ka pyrthei ba ngin ïoh im na u. Bad ka gospel ka jong u Mathaios, haba kita ki synran, haba kita ki, uta u Pharisi u la kylli ïa u Jisu ïa ka hukum kaba khraw tam. Ki la kylli ïa u Jisu ïa kata ka hukum kaba khraw tam. Bad u Jisu u la jubab ïa ki ba men ïeit ïa U Blei u jong me da ka dohnud ka jong me baroh, da ka mynsiem ka jong me baroh, bad da ka jingdon ka jong me baroh. Kata ka dei ka Old Testament ka hikai ïa u. Hynrei u Jisu pat u ong kaba ar pat bad kaba kham kongsan u ong, men ïeit ruh ïa u para marjan kumba ïa lade. Bad u ong ha kine ar tylli la sdien ïa ka hukum kaba khraw tam. Phim lah ban ong nga ïeit ïa U Blei, U Blei u ong ngam pdiang. Phim lah ban duwai miet la bad step, phim lah ban beh ïa ki kam jong U Blei miet la bad step. Bad ban isih ïa la u jong u para marjan, bad ban ym ïakit lem ïa la u jong u para marjan, bad ban ym don ka jingsngew lem ïa u jong u para marjan. U Jisu u ong, namar U Blei u long ka jingïeit. Bad lada ngi ïeit ïa kita ki para marjan jong ngi, ktien jong U Blei ka ong ba ngim lah ban ïeit ïa u. U pynkut da kine ki ktien u ong, kaba ar ruh ka long kum kata, men ïeit ïa u para marjan jong me kumba ïa lade hi. Ha kita ki ar hukum la sdien ïa ka hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. U Blei un kyrkhu ïa ki khun samla kiba sngap ïa la jong u paidlang ka jong U Blei. Bad U Blei u khot ïa ngi ba ngin ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Worthy of God. U Blei na ka burom ka jong u. Amen.